Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyambak penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Kan long history ke bansa jingkin mau ya ka jing ilek kai football hari India na baka kan hon ilek kai under 17 na ka Mynken Christian High Secondary School Riboy District kalala ban poi ha ka kerdan ke Balai ha ka second edition jong ka lempung ilek kai Indo French football tournament kabla long na du ka arpsan tering hadu ka arp kandai trik uleber ha ja pesan hanong ba Paris jong ka France ka Mynken Christian High Secondary School kabala mi khmat ekari India kalala ban poi hagni kerdan da ka jingla ban ile kai pha hagde ka international tournament habo ka jingalam jo head coach uba Bobby L Nongben kentu bru yo coach uba kitbor lang Karluki ba manager uba Carmelius Ramshon ya kini ka kenhuon ka bakhan rengot kirang ile kai la Beijing rapisa da ka sarkar Meghalaya ka blayo alat ban mi madan ban kon persya ya ka kenhuon ile kai papal khmat negeri France kabala tip kerteng kum ka FC Versailles kabala job haka kerdan ka baningkong kat ba ka Sarcelles FC kabala la ban job haka kerdan ka ar bat ka Meghalaya FC bala mi khmat da ka Mynken Christian High Secondary School kalapoi haka kerdan ka Balai bat ka Grigny FC kalapoi haka kerdan ka Basau kani ka jinga lenti jom ka Mynken Christian High Secondary School kan sana ai min sim shu ye ki khana ile kai football na kani ka jilla Meghalaya ki bala pan pawe ka sap ye le kai football om tang ha ka jilla rewat shabar ka jilla bat shabar jong kri India rukum ju